khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Raid Mawlad kaba hap ha ka Mawkynrew Block, East Khasi Hills District, ka la lah ban thung ïa u rangbah shnong ba pura jong ka shnong Umblai ha ka 20 tarik u Naiwieng, hadien ba kane ka shnong kam shym la ïoh shuh ïa u rangbah shnong la 11 snem lynter. La jied ïa u Bah Rabok Kshiar kum u rangbah shnong ba pura ka shnong Umblai, ha ka jingïadon lang u Sordar Raid, u Bah Sailon Khangjoh bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong ka raid. Ha ki 11 snem la shu peit shu khmih hi da ka raid lyngba u Sordar Raid, katkum ka syrnot ba la ai da u Paiem ka Hima Khyrim Syiemship. La ïathuh ba ka daw ba kane ka shnong Umblai ka shong khlem Sordar la 11 snem, namar ka ïaleh mukotduma pyrshah ïa ka Raid Mawlad. Kumta kum ka dak ka jingpynshitom, ka raid ka la bat noh ha lade ïa ka jingsynshar. Kane ka long katkum u kyrwoh na u Secretary ka Raid Mawlad, u Bah Maron Suting. Ba pura jong ka shnong Umblai, te nga ai ïa ka jingkyrkhu kyrdoh ïa une u Sordar ba thymmai, ba un trei hok trei sot ïa ka shnong ka thaw, ïa ka bit ka biang jong kane ka shnong. Hooid, kane ka shnong la bun bun snem la bat hi da ma nga kum u Sordar ïa kane ka shnong Umblai. Mynta ka raid ka la ibit ba ngin aiti noh ha une u samla, u Rabok. Rabok Lang Kshiar, ba un shim ïa ka kam kum u Sordar ba pura jong ka shnong Umblai. Ba un trei hok, ba un don ka jingïasngewthuh jingmut bad ki nongshong shnong shong thaw, ba un shim ïa ka jingeh jong ka shnong, ba un don ka jingsngewthuh jingmut bad ka raid bad ka hima ruh kumjuh. Tang ine i kyntien, khyndiat nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh ba un trei, un lah ban trei ïa kane ka shnong kum kiwei pat ki shnong kiba la ïaid shakhmat. Hooid, ka shnong ba dang thymmai, hynrei ba un shim ïa kane ka lyngkor, ba un shim ïa ka jingkitkhlieh kum u rangbah ba pura jong kane ka shnong. Khublei shibun. Tang ba burom ïa ka raid ba la ai, nga ruh nga pdiang sngewbha ïa ka shnong ka thaw. Tang kata.